Welcome to Sela Tunnel. Perlok ba i so komen hadu kata-kata ban itu yepi yo ban saki dalaki jongki kmat ya kani ke Sela Tunnel. Kani ke Sela Tunnel kedai kabala play da Minister Jogari India u Shri Narendra Modi house name Arhajar Arbusau. Kumpa POE hakani ke jingtho ahni ka ong UR at 13,000 feet. Kabamut pa kani ka tunnel lasna ha kata ka jingjrong kabalong khatlai 1000 foot na ka sea level don hajrong jong ulum ubajrong ba bat kani kade ka tunnel kaba layo ya katakan nam the longest by tunnel kabajrong tam ha po perthai ngam sampoi perkhat perlok ba i bangan banyo kejat banyo i la kejong ki khmat ya ka jingjrong jo kani ka tunnel bat kani ka tunnel ka don history ka bakrau ba ha ka perthai hi barokawai ka Sela Tunnel kala long sisa ka jingker khu ye ki pat ba bat kumju ru ka dei kata kalenti ka pinyasno ye ka tawang bat ka tespur ka badan hapo ka jela asam bat ngan yuthu epi ha ka por ka bayele thma house name Shiajar khandai spa rupuar hapadeng ke India ka China kani ka Sela Pass ka blashna ya kani ka Sela Tunnel ka dei ka way ka ba ki ong ha ka ktien pareng kata ka battle bat ka gateway ya ka Arunachal ban yasno bat ki way bat ki jalla lashna ya kani ka tunnel ha ki arbanta ka way ka long ban yada ya ka landslide ha kani ka jaka bat ka baar ka long ba wat haba ka jing sniu jong ka mariang bat ka jing jor pula jong ka yor kan nam punthut ya ki balik bawan ke bayat lingba jong kani ka tunnel ya kani ka tunnel lashna da ka BRO kata ka bamut ka border road organization ka bakilas dang na dos nam Arhajar kat khandai bat lala padeban pli pajba ya ka house name Arhajar Arbusau kumta kalong ka IKA ka ba sngotenat ba ha ka ri India bat khamtam ha ka north east jongi dan kidan yakini ki jingtei ki ba ka perthei ka pai khamat bat ka long shisha ka jingkerku ya upai ba ubaya bayeng lingba kani kalenti habang irung hapo jong kani ka tunnel wat ha ka performance ni hab ban penme ya ka headlight habang persang ban pelip ya ka light ka long kum badan hakram yo EAA kumta wood pen speed ngahaban penme ka light na ka benta ban yo i ya kalenti kani kandai ka way na kisngi ki bansa jingkan mau ha ka jing im jonga bangayo ban rung ha ka ni ka tunnel bat lese ngan sa yo ya ka ban yathu khana lashai lashisngi bangila yo ya ka ban yo kejat bat ban yo i dalaki jongki kmat ya ka ni ka tunnel ka bajrong ta tunnel ka bahe ba ini ketika tunnel ka ba itu kami ni ketika Sela Tunnel ketika tunnel ka ba he ba ka bajrong ba te hapo kai ka dummet ngan ni era te lada peme hita ka like ka mut ni era siapa te ni siapa mene ka video kadon ka malai minit e ke sumpor banyak ka ni tunnel te nanta bere le ta ni ada nang ni ketika gateway Syatawang te mentang ngilarum siapa tawang te yaisa beni oh biasa wah oh enjoy ya
tu bakani kejaka kadairu kata ke borderline of control. Kapamut pangidan ru dia ke border hapdeng ke India ba ke China. Kumta ke sarkar India penklan bha ya ke jempara paniyu iru ya ke sipai pahra ke baklan bha hakani kejaka. Jaisa abad ke video ke jangi perlok like, share, dan subscribe na kabanta ki bai pat ke video ki bangina padi api hakani ka jonne jungi ka bangile support awang.